Oh, hapoh Dhemaji. Mynta sngi leit peit jaiñ juti second hand, jaiñ second hand hangne hapoh Thembastrok, bad ne u dos peit. Te mynta ngi rung ne hapoh shuwa kane ka jaka. Mo, peit la peit, thank you shuwa. Ngi rung shane hapoh khyndiat. Hai. Peit ki jaiñ. Peit ti. Yo. Oh, Adidas. Mano ba best quality? Te mynta ngin sa leit peit biang sa kawei ka jaka die juti peit. Mynta ngi leit rung ha kane ka dukan. Te peit kine ki ba die hangne madan, ba die madan, ki juti ruh ba la die madan kham duna dor kine ba die madan. Te ngi leit peit khyndiat kine juti ruh. Te mynta ngi la peit sangne hapoh, peit kiba ki la buh bha. Te ki juti ki bun ha, ki brand katba phi kwah, ki brand hangne ki don bun jait. Te ki juti second hand, te sa wan peit ma phi ruh phi kwah ban peit ha kane ka jaka. Peit. Haduh phi hap da peit bha pat kein, ban ba khlem peit bha te ym ïoh juti hangne. Hap nang ban jied. Ngi ruh ngi la wad la slem ba hangne. Te ngim ïoh namar ba um nang jied shuh, la kulmar khlieh. La bun palat.